Tao nilai lang suplay hakin duay. Ay ngu yame ublay belong pau jong ngu bahabneng. Konrad ngimla klam dak pampau ke jing bak jong me kum kenang pam. Rengo iye bingi ya bingi nya ki lenti ke pejangai ke khau ro khau ram. Ngai skam ke lam ke jong mun sium jong me ngila ban poi sok kan ke jaka ke badan ke balang apa okse. Kerat kini ke long ke jing stan ika me ka plan jong me. Ika mel ikum kenang pam. Reng aduai kerpang me kerat. Yaki paranong carai jong ke balang. Ngai skam no nang yalami kerat do mun sumukhu jong me. Nang bela susah ban yalang ban yalum yalang yo pai jong ke balang badan apa okse. Tang ayo i kerat bela roy bal kelepar ke don hap den ye me mela sumar bel rangkat lembat ki. Kerat ngerap domun simukhu jame nang ai bor ai buj ke nang yalam jong ke balang. Bangayo i ho sisa ke balang badan chanong kendong. Bada kadang sor ke ya perbang. Reng aduai kerpa me to yalam domun simukhu jame ngayo i. Bonsen ngawan no jo rung pok jong ke yin. Reng sosok ki domun simukhu jame udan kat lembat ke balang. Kerku kerat ya ke balang pok se ya ke nang yalam jong ke perang carai. Kumjuk renang yai pastor insas ibadan napok jang balang ayo i bonsen ni renge iskam kerat kami melari sumar ke pedang ke pertai ke bejat bat kemarem tonang kerku kerat kam tam ni aingu ke no ke ketiga bekam nap jong i
lagi kilong ki barit lagi dong hagnu kro bantaro ngai skam kerat ben om theo kita hagnu kro bata ko balang badan kamban penyaj kalong peyaj baik ya renti ngai skam kerat dajing ker khu blai ben bor jome tonang ker khu kerat kita ki bangai asau dong setelak kan ke perthai becikri me hablano jong gas ngi bengi wan hagre ga yin yo snyo nong chim bentaman ramai bat chong chim bentaman pulai ka ten jome bar sibin ini yo snyo nong chim bentaman ya ka khubor ke nong sama peden jong langkat bengi don rai pha yo man sim khu jome kerat pen sum pen sle ra yo ka kamra ka banen kana mula aban keren kat ku ka ten ka khubor ka ten ke jome kerat ngi ka biyo ngi ba snyo bar ke basngap yo ka ini yo amat kam tam ka khubor ka jome abi ka donut ki man sim jong kerat baka ten jome kan so thet ki man sim jong ngi Kenang makan long ke baskam ke bayar nek hajin imjongi barok senter ski kar kholang kerat ngi barok ke yo snyo sipor ka khubar ke ten jome ke badan napok jong ka yin ke bakhu jome ke para bangai ke mela ban chimtar uju men simnang ya yalami ki keran ngadu wa pang ki para bangai ke badan pen hitam ke jinpang ke badan ke nokri benta kerat pha yo men sim yang bon kuta ya ke para bangai bakta kram yo khia ngai skamo si sa me tang doktor na bukhya ki donut bar ke ben sim jongi khnang mela ke ban yo snyo kham tam ya khu bor ka ten ma sibit kar khulang ai kerat barok ke chimenta hang ne bamla ne chimenta ruju men sim snyo ru oble de ka bangu kar ting ka thiang ji sungapan amen to shra ben yos mon khubor nak tin ga jong oblei in ya shemanta jing rwai pen ramen sem akapan khor korpat ki kon samaj ko palang ken yelam ngi apa ngi siyo pen ya rwai Yang ni kapur, man khot lang ye phi ben yerwai ben yero iblei, man ngas ngudei ben ongru, mengidei ben ai ke jiro ijong blei kat benginang don hakari ka bo blei udang sha igi bengin mani lai lo yo, ka bengin don hani ka comfort zone, idi ben shim ka kabuk siar ka bengin shakri iblei, umdei kum ki wei ki state ki bengi I, bon ki yeng ijong blei sa penjulor no, kum tanga khot ye phi yerwai lang ini ki jirwai ro. Man mani ublei, man yero ublei, deki jingrwa yero, lalangi yerwa ngi penre, her ki sur jingrwa jungi bajam, ngai ki jinshakri jungi kelong ke berhem shisha. Ngi shim talang yerwa, ngi ki jingrwa arspa kendai. Nang sayang atrai, ngi pelejing mut kat bengi yerwa ben yero ublei, hangani no paisi. Angai bublei un yerap igi nang sayang atrai Yesu ku pinran ngakwa men pin kia yanga men shong hakado nu jong ngaban pen pha pen do ki blei ba ro pen ni da ka nang Jisu ngan dikum kayo try ken rat wan ai ka jing tung it kan sa ben dei la kasnam ka ba tho wan da sha ban yong ka jing sai am la ken ya ka dor nang sa Jisu ngan likum kayo
ingin ang iyo ini kapon. Try ken ran to pen na lakan jong kaken ay bon na dumen tayan lang iban ken ka jong ngangando langaken ka bakon ng sat yang nga Jisu kan lingon kayo try ken ran try ken ran ya ka ni nga duway siya nga komiko Jisu kiksat balasa bansat paryanga balagay kastan ko ng sad yang nga Jisu kan likom kayo likom kayo likom ng sadyang atrahay likom kayo likom kayo ng sadyang Jisu kan likom kayo ng sadyang Jisu kan likom kayo. Try ken ran metem mga aplakan stem ban hapokado nun wan men tagit pejam kitinem inem ma tupai hambadu wai shalom nang sat yang Jisu kan likom kayo likom kayo likom kayo likom
ngadon kabentang ngadon kabentah haboneng bangam pacu yoi enrei kakti blamong jong di yang ati nang kari enrei kakti blamong jong di yang ati nang kari hablei habitam habihi yamen sim kalahun atsau dong keleng ayosgo kiktin sawang pahun belong kabentah jong atrai kihajar ki bertang anda jing yarokan om wai haduki artaba anda jing yarokan om wai haduki melong kabentah rai melong kabentah jong atrai kihajar ki bertang anda jing yarokan om wai haduki artaba anda jing yarokan om wai haduki artaba Yublei long kuburong sumancho Toki tembasan baru ke belak menyedon akan dikopor kita khot komiti balang ipi ki para BBI joka balang gerjongi bat nak ki balang ibu kan thup ipi baru ki long khapa ki long kemi ki samla bat ki hybrid ki ba it ashim ni kobu kan klep mas system ai khoblei ipi iwei hak kerteng kapa tiang tam kerteng kapa dan portam kajon penim jengi uji sukres di kumbap UI hak program ka program komiti jengka palang kala syania hanga lingba kan ekopor mangan ai ya kenika doctrinal teaching di HBD bagi teaching lani kajing hikai kalong hi kapakham jrong di ngan karpa depi ba kat bala pen yasha bat nga kular bangan penlingkot kat bala ya kenika teaching ka jonga kapalong ka doctrinal teaching di akan ekopor ngaku akan nyepet ikan ekowei ka doctrine lani ekowei nakijing hikai haka Bible kabang nyemjukham ya keren nyemjukham ya pusan laj setang hakipor jong kijeseng yalap hakaba nyejukren syapang kapop kajing kala kabamut berkajing pisar kajong ublay marhani kapor ngakwa angin yapet yakan nika doctrine of sin lani kata doctrine ni kajing ka syongtan ra ka bedai but kapop di ladangi keren kan subject ketika subject kebayar
hakabala rangi pule haka Bible ka jongi barak ka wehi naru kitab Genesis ado ka kitab jingpen pau la tho syapang kapop bat kata ka remedy lani kata ka solution ya ka bau blay udan pat nakapenta kapop tinggi ia makin kising kipor hakaba ka interpretation ka jing batai syapang kapop kamlong syo katkum ka Bible idan shibun ki balang hakane ka perthei hakane spas jam ka arpoi menta hakaba kani ka kentien pop kalalong syang sting bah badan ki babatai balada phile kumne kadi ka pop ada phile kumne pat kamde ka pop ban i komba kiladan kita kanja condition ka balabo ke ka balong pop at ke ka bamlong pop shu hari tong ni pej pan ka Bible ka jongi ya pangan sim tang ni ki benta pedeng khnang unum kata ya ka por kata ka pop tenrai ka origin jong ka pop nang ta ka baar pat ka bainong jong ka pop bak khaddu pat kata ka solution lani kata ka redemption ka jong oble ban pelaj ingi nakapop ban ai ngi ya ka jing em bom jukut ti ngakong nya phai ngini play ka Bible ka jongi syaka kitab Genesis kalenong kabalai pangan sesim ikini kita khat baro hi jong kane kalenong kabalai te larang ipuli kitab Genesis hi kabalong kitab ka beningkong jong ka Bible ya kabala tho daw Moses kalenong ka beningkong pat kalenong ka baar kilong ka sotenat bah ya kabala tho ong tu bau blay ula thau jing don jing em ha kan ni ka sla par thei baketa ki ai ka bau blay ula thau ki balong ki badon jing em kilong ki babha soda Henry pat hakalenong ka baar ngi ibo blay ula thau pat seo brio hakadur ka jong uhi bakatahi ranglong ru ka ba so tenat habangi perkhat syapang ubrio ubalong ujing thau u creation ubakerpang jong ublay Henry pala dangi jam sakalenong ka balai jong kitab Genesis ngin syam no hong tu ya kita ki jingkela bakita ki ai ka babah ka ublay ula thau kila kelalong sendio no tong ni phas ne ka lenong ka balai kitab Genesis hakabang se pet ikini lightly kimat ani kini lightly ki point hape day but ka doctrine of sin to ka mat ka beningkong ka origin lani ka jing sedang jong ka pop ka pakentup ya ka jing hap ka jong ubrio kitu kita khat ka beningkong hado khat lai te larangi pule kita khat beningkong to ter ngini ikam bala tho haka Bible bahaka kper Eden kata ka kper ka ble ula thau ban bu yu Adam mat ka em hapdeng jong ka kper Eden udon uta uwe u nong pensyai ubadai ubesen mat ka Bible ka ongkom ni tu tau besen ulong ubak khamsian yakimrat baro ka khandau yakiba utrai ublay u la thau di Bible ka ong hang ni ba uni ubesen ulong kumukan ja merat khlau hi ko mangyetip ba u Satan lani Lucifer udai hi uta umrat khlau baruni ubesen hang ni udai uta merat khlau hakaba ulong ubakham pher ubakham sian bat uta ubakham buitu tekai ka ba unu beseng la le ka long ba ula ong
ha keem ula ong kumne shisha kalong kumta bau blei ula ong pen yo bam nau ding baro ha ka kper ulas dang ban keli jengkeli ya keem ha ka bedai bat kita ki hukum ki jong oblei bakadai ban bot renti bro arngot hi wadam bat keem baring i hakane kopor wadam umdan bat keem bakane bat keem kalate ban jubam ya kani ke jengkeli lani kani ke jengtunju ko jong uni ubesen keem kalong kumni na uso kideng hakakper ngiyo ban bam handrai na uso jong tau ding ubah pedeng kakper uble ulaong pin yo bam na u lemne ktai u bayo pin yap tek kalashu kuat bet yak ka ba uble ulapatha yo adam bat ke ik bakide banle hakane kakper bakilong ban bam lo kita kiding baro ke badan hakakper handre tang yaw tau we uding pat kimbet ban kta alane bam yokin sa yap no ting yang ne kala khamlong interesting show unu besen upasian upasalap ulas dang ban tubes show ya ka jing shisha ula ong hakata ka brio pen yap no shisha namar ublay utip baka takasngi pen bam na u ansa pen pe ji khamat jong phi bat pen long kum ki blay ki batip ya ka baha bat ya ka basniu tingi hang ni bawnu besen dakan ni jing shisha hi ula tubes ikan ke jingkran ka jong u dakaba ula penbiet ya ke ya ka bawong lele da phiba minu ding yunu so no ding adong phinom yam handrai phen salong kum kible an sapen peji khmat jong phi mat phen satep ya ka baha bat ya ka basne hi hang ne bakade kata ka temptation lane kata ka jingpen shoy ya ka ba une u besen ula pen shoy ya ke da kita kiktian jale je kiktian thiang kiktian ban penbiet mengiong kata ka sugar coated talk lane preaching ban twes ya ka jing shisha ting ni kisngi ki por jong iru ki bamenta kidon shibun kine ki suri kupsne langbrat kine ki nong hikai jong ko ktien ka jong oble ki bahikai lingbak internet lingbak social media maki download ki barung ki yang kisam ke jongi ban pen klomar ya kita ki doctrine jong ka balang ka jongi tedang hakine ki khandiat sngi manga bat ki katukan ni kita pembesan bat ki rang ba balang hakajing li ai sakramen ka jongi syakine ki riu rang ba ki temen ki bamla shi ban jeseng ban ngilarung ka ka yeng bat itai ni iet ile thu sengi ba men sngi idon bet tang marwe marbaro ke khon ki kti ki ksio ke literally kta ke le jing pule ki jongki bat ki jirang ki bre ki baju wanrung sayeng jong man kran da ki ktien jale jaum ban penbiet i bai le thu ba ki ladang ki arngut kan thai bat senrang ki ba idon akor bha kilara bat ka bible ha kti ka jongki bat kila tiet ka yeng ka jong para kata ka jeng kren kita
kila ong ya imiet long mengendrung sekieng ke jongpi bat anda kila yo lat bandrung kila sedang pat ban penkelumar ya jimu berkat jong i meit kila ong kumni meit pidan kumni marwai hayeng nakabalang kimjuan jengo ya pi kiskena kom taken kana kabalang kimjuan jengo setangkat no kisingi kata jong piro kilajan kutno tebalai pem kalan yam no balada piwan sekan yam ka jongi pen siapan mat ya kijikut ku khamba pat khamtam ya ka jingem bam jikut ti mi ye la songtho ya kata kijing penthami jong kita ki arngut ti la ong kita ki arngut piwat batai start la propose nam ngaladon hakabalang ngala sos khem ya jingem mam jikut ka jonga te balai bat piwan ban penklumar ya ka jinget bat ika doktrin jong ka balang ka jonga pada kata kapor imi ye ta jing start ka jong uble ilong pa man kita ki arngut shang hang to shuki ngandwai namanta jongpi ba phila ban le dialap shiki wai pat bampat yosko ya gospel ba phinumrung pat shiki yeng jongki para banget kibaladon hakapalang manhikai klumariki bat ban perlong iki bikin mikna nakapalang karjonge ti hadian bai meil ada bandwai ila yethu bagi ti arngut kila phetno na yeng jong i dekatai kalong gajing sisa kumalong une usaitan upersang ban penbiet da kita ki kitien baun penklumar ya kita kiba shaskor ya de ka bible ke thu ba kan ka brio hakata kapor hadien bakala sha pensoi kala yo i bakala pet yo tau dieng so adong baulong ba itenat uba baha ba ibha ban bam bat kala kwa ban bam no yu bat kala le ro hi kumta tinggi i ba ka im kala sha penthame bat kumta kala liat no hakane ka apot kapau nu besen ula penbiet ya ka tinggi hang ni baka im ru kadon hakajing sisa ya kamon latlut ya ka bau belai ula ai ya ka mat kum juru ya u adam Henry habalawan kan jing pensoi ka im kala kelet no ya jing sisa ya kata ka reality mat kala ngat no hakata ka temptation ban shim ban bam yone so nau dieng adong de habang ye kren saphang kini kijing pensoi lani kini ki temptation ngimla manlaj satya ngitang shimi na ye mane hang te hagiet kiwan ki jing pensoi ki ba bon rukam teng teng na ki bahing basem na ki parlok ni ki bathon ke jongi lani na kita kiwei ka ba nge kendu na kawai ka sngi sha kawai pat tinga pasong thui ni kawai ka benta ba katba kadang dei ka jing pensoi katba kadang dei ka jing pensoi kata kampat dei ka jing hap hakapop tekapop kawan namar bangi ailat bakata ka jing pensoi kan yo banlong try clear hagi barapa kingi kumngat no ka jing pensoi pat kapop kawan te ladang ipuli ya kspo hukum hakaba ni jupule tang haki skul panpau manta ngem jukham pule sho haki wei ki jingeseng bat ladang e pule ya kspo hukum kidan ki hukum ke jong oble komno mingla ban laj nakapop bat naki jing pensoi te ladang ipule sibenta yak
ya ka spo hukum kidan tu ki hukum ki paong men ikwa ya ka masih ya ka kada ya ka yeng kasam ani ya ka tengah u paramarjan u jongme men ikwa ka bamut men pej kita ki eke yo men sha pensyai tiki babun man taki ong ba ka spo hukum kamlong relevant syo mentang ngi medan masih ngi medan kada syo ngiran tang yang kisam komta ter hanrai pan ka juk jongi pamentang ngi laban ong ini ka hukum jong boleh kalong menam ikwa ya ka baik upar marjan jong me menam ikwa skuti upar marjan jong me menam ikwa ya ka kali upar marjan jong me lemne ya ka yeng ka jong u lemne ru ya ka tengah ka jong u tinggi hang ni ya ka ne ka standar ka bau boleh ulabo kalong kumju hi amakadan tangkawe kababah mat kawe kabasniu mat kamdan kata kabenta pedeng mengilak ban kompromis tik imru kala hab kajing pensoi berhadian bakal ada ban bam laong ka bible bakat kapor wadam ru ula wan barkala airu hau bam uru on bam pada kata kelemahan di kila edap ban bam ya uta uso adong ka bible ka ong lapan pe hikmat jongki baro arngut bat kila kalalong ban tip ba kilong kiba lengkhut kilong lengkhut ka bamut ba ya hikmat ke jongki la plena namar bakapop kalawan haki tinggi khamtami Gabriel kiba yat sakma ani Gabriel kiba lepop kiba langap ke jingmien ke besnio kiju sotnat ban ri lane ban da yelede kidan ki para bengek kibam juan jeseng teng ngandai kendu yaki ha renja ki thaina wut sekendong kenang ba enlaj ban ya keren bat nga maka jalong komtahi bagi brio ki badan hakapok bajengai na oble ki sunguthu ki dan kata kajing leran haki bagi kwa ban re lane ban kano bandano yeladi na kajing syai namar ki khun jo kajing dom ki sutnat tang ya kajing dom tinggi bu adam mat ka emru kilalong kum kiblay ngilaban ong kita kiblay khendo kilayo ka jing start ban tip ya ka baha bat ya ka besniu kila sungthu be kilong kita ka bla lingkhut bat kila buriet no yaladi na oble tikalong sisa kumta lada ka pop kayo try clear ka jim ka jongi kapenlong ngi ngin jengai no na kabalang ngin jengai na ki jeseng lang ngin thaj ban duai ngin thaj ban pule bible ma ngin ya halaka jong ki lenti ki jongi te hadien ba wadam ka em kile buri elade ublay ulawat yo adam ulaong medan syai wadam lo ngalayo sngo ka jing sawa jong me ka kper ngala sep tieng na ba nga long uba lengkhut tu bleu long adam kum na mete ba melong uba lengkhut shisha melabam no tau dieng ka ba ngala adong yame ban bam wadam le thu kata ka breu ya ka ba mela bo lok bat nga kalong makaken kapal ai nga no tau dieng bat ngala kum bam tinggi hang ni bau adam hadien bol daman admit ba ulahab hakapop hakajing sisa uladai ban admit ba mauhi u baklah ngipat hang ni ya kene ka blame game ula kenok ban ya la kajong kalok kajong u ngiu bau accept ba lo le pop ula baklah
ulah kena penban ba umdai mau kada kelop ka ba i ka jong u ka ba la penbiet ye u tingyu i ba boleh ulah phai pat ku em mat ka em ru kala ya thu hau boleh kala ong kala answer kumne boleh ngaro ngamde ka em kala ong utau besen ulah syukur ya ngaru nga lakombam tek em ru kalong kumju hi kamshim la kena ba kade makahi kabala bakla andre ya tak blame kala ong penban ba ude u syaitan ubala penshoy yaka tingi ka juk jongi ka bamanta ki brio bun bun sin hi ki lemon ki yatmon ki hap hakapop babun sertap mereka pakut pat kimju admit bakila bakla ki keno ya ki waipat ki keno ki parlok bagdi maki ki belayalam bakla ki keno ki bahai basam ne khambun musin ki keno ya u syaitan tinggalkan mau tu bejing tu khana kala khamrim syapang utu syaitan ubayang hakendong bat ubayam tiladan bekeli syaitan balik medan hang ni kendong bat balik meyam hadukat ni bersyaitan uang kita gi beri hang te kaya le pop hi kaya man hi henre enda kalaya baklah kaya kenok bet yanga hakajing sisa ladang ipet sepang kane kapop kajongi yak ba boleh ai man lalut mangin le la ne nginum le ka pop kawan hadin bangi kongo yak jing pensai usaitan umla banle try khle ban pen boringi bangin kongo jing pensai karjong u bat kade manga ban ma phi lada ngi tre ban don hangta ban kongo yak jing pensai hangta kapop kanwan ting yu i ba nani pa temen kejongi wadam bat kaim kapop kalawan hiar hanga bat hafi kataka original sin kabadon hakasnam kajong wadam bat kaim lakha balapun yang abadi phiru ha kapop tinamar kata mangaban mapir ngilong tang kita kinong pop kibran kam ya kajing ai kajong uble bat kan ka pop ka penjengai yangi na uble bat kan ka pop ru ka penlong yangi ba ngina mia jan shu lan ngina mia dan shu ka communion ka bia jan bat uble bat kan ka pop ka belarung hangi ka hiar pateng pat sakawai ka generation ban ngi baka pop hi ka kha hakapop bat kanang roi kumta ter tila dangi phai saka bible ka jongi kidan kan ka definition sapang kapop ladangi pule sithi sakinong room kalanong kapalai kharat pholai ka ong kapop kade kata kajing hapno na kaburam kajong uble coming short of the glory of God kamut bahaba ngilong kita ki popop ngila do no ya kata kaburam lane ka glory kajong uble te laningi pule iwei yones kalanong kabalai kadhot ka baso la thong tu bakapop kade ka jingpalat hukum tenamar bangila bakla ngila sakma ngila tam yuta pudu sami ka boleh ulabo ngila tamru ya kata hukum ka jong boleh namar kata kapop kade ka jing palat hukum tisyo la dangi pule Ecclesiastes kalanong bahnyo kalat khandai la thong tu bau boleh ula thau hok yau brio Henry ki lawat bon ki bot kapamut bagi diki brio hi kiba jiet lani kiba opt ban jangai no na uble
Describe ke definition habis kapop kadai kata ka rebellion. Namar kapop hi kalong persya berkamon kapakhuj jong uble. Bahkan kapop ru kapelongi kita kiba kenriang kipelong crooked kapop ru kawanra ya ka pride kajing smau sarong bat kajing bamget ya uble. Tinggi yang ekspas nang arpoi kidan shibun ki brek biya sakma khamtam gini ki atheist ke ba ban ya dibir patki namar kilong sarong kadono jongki ka bagi don hakata kajing bam nget belai bagi ta ke bede bakapop hi ki penlong ru bagi ta ki action ke jongi kin tho kin poi be sha kapop hi Tiram ta jongi komka balang Presbyterian. Tie larangi puli yaka Constitution ka jongi. Larangi puli yaka ni ka Article of Faith ka jingpla jinget. Yaka mengala mensyam ka article ka basan ka ongkum ni sepang kapop. Kibriyo dalam kajong hi kamon balalut kila ringkang ya hukum jong oble pada kata kila pengat ya lade hapo ka jingrem bat ka jingsniu te kani kade ta doktrin ka jongi abai de bat ka pop maka de ka mon lalut jongi hi bangile pop bat ngi pengat dalade ya lade hi hakita ki ka jingrem bat kita ke jings liu kiba bon rukom to kapenta ka baar hakabede ke jing bishar ka jong ble bat ka bainong jong ka pop ya ka mengala mesim na khot ka khan riu hado baar pusau jagalanong ka balai jong kitab Genesis hi tinamar ba kilahap ha ka pop ubriu ulade ban matpat yakin jing bishar ka jong uble kablong ka bainong jong ka pop te uble ulaong ha ka im ulaong kumni ta ka jing bishar ka jong uble da ka ba penroi ngan penroi ya ka jing pang jong pha bari jing seng khun jong pha ka jing shitam phan kha khun ka bamut ba ka im kalade ban mat ya kita kijing shitam hakamet ka jongka namar kita kijing ringkang hukum ban abanta adam ro ulang hukum ni menom bam shu ya taki eke naka khendau latim naka banta jong me naka jing shitam men bam nabaro kisni kartak ke jong me dak jing sep ka khmat jong me men ba me lau khu hado ban da men phaidin pat sha ka khendau namar nakala shimi me nabana naka daumet melong bat sha ka daumet men leit pai te blero ongru yu adam nado kata kasngi hakata jing bishar ka jong uble unam yo shuban bam lat lut na kita ke jing bam hak per eden henry uhapan treshitom uhapan permis ap halakas ngi maka bakut ke jong u kan long hi ke jing lit phai ke jong u sha ka daumet te ladangi pule ya kalenong kap ar jong kitab Genesis la thong to bau ble da ka daumet ulashna yu adam manak siing kunung ka jong u la thau ya ka em ka balong kanong sumar ka jong u te ble ong namar ba mela ringkang hukum namar ba me la lepop men hapan treshitam me hapan shashitam bat men sayap hakabiges ngi men salik pai naka daumet sha ka daumet te kata kade kijing bishar ka jong uble ya kinong pop hakabakadon ningkong
kajingyap jong kamet kajongi hakapan sarai kamet kajongi seliban tiap shalom jing tiap jong kabalang mat kasadonru kata kajingyap jong kamunsim lani kata eternal death ya kita kibam kelak pamut mat kita kibam priang yau jisu hakajim kajongi mat kabakadu kajing besar kajong blai adam mat kem kalong baula beno iki nak per Eden ula khang khadap no ya per Eden madula bu yu adam pat kaim sabar jong per Eden hakaba kidai ban imhi no dalade makidai ban tre pat saksitom nakabor kajongki hi tingi hangne ba kabainong jong kapop kalong kajingyap tie ladangi pule shithish ki room shiki nong room kalanong ka bahandrir khalo at phalai ka ong kabainong jong kapop kalong kajingyap baladangi pule hebrew kalanong ka khandai de at punyo ka ong bau bleu labu bau brio udi penyap tang sisien marhadin kata kan sawan ka jing bisar ka jong uble baga jing bisar ka dehi ka dujok ding ya bau bleu labu nakabanta kita kiriu baman di susul adang ikran sapang kapop nyaban sothu babaro hi kabamangi ngile pop kadai kapop kamdan kapop kaba kham red kamdan kapop kaba kham khrau ngi bigi brio mentah haba ki thok ki ong lele kedai tang kita ki white lies lele ngachu thok kum tu hari kataru ka jing thok ka jongi wala da kadai tang kaba red na kaba red tam kabam idan jing mentoy kadangi thok re kataru hi kadai kapop kabamut ba baro hi nyap aga ju hi ka apot paladangi la ban ong ba ngampat tu ngampat penyak beriau ngampat sakhi lamler ngampat kelem ngampat rengkang itu ki hukum jang sepo hukum hendrai ujisu ong pat kham bon sen tang dakaba ngi shu berkat sneo lani tang dakaba ngi don jingmut berkat sneo yanu yanuru dani khamat ke jongi ngi lale pop baru jisu ong kabah balada pi sungutu ba phile pop khlauna khamat ka jong phi lani pendeko no lani weng no ika khti lani kajar ka jong phi kapan le pop e phi ma khamsu ban le shbeneng tang siliang ka khamat lani tang siliang ka khti lani siliang ka kejat mani ka bangi download handre kita ki ba khanglat padingi mengendrung syakihima ka jong ublei kata kade kapop bat kajing bisar kajong ublei to ka benta ka ba khaddu kajing kermen ya u nong pop lani kata kajing kolar lani kita kajing itu lupa hakapede kata atonement lani ka redemption lingba u Jesus Christ ya ke bangila ban syam nak dekat ka khat sau mat khat san ka belong ka benta pedeng jong kani ka lenong ka balai jong kitab Genesis tela ngi pule ni dekat khat sau khat san kidai ki dekat yelese ki ban ai jingkermen leni ki ban pen kemen yangiru amar hangne la tho syapang kata ka remedy lani kata ka medicine kumno hakawi kasngi ba ngin salat nakapop bala dangi pule yani dekat khasau khatsan ki kran syapang kita jingi thulopa hakabe dei bat ka jingwan ga jong Jesus Christ pada tak khubor ka bang gospel kabala pan penempat yauta u bapop ting yui hangni dekat ka khat sao ublei ula tipna ya ubesen ubala pensai hakaba meningkong baru bala pengat ka jing pensai ka jong u yau adam bat ka em
Tiu boleh ong kumni yo tau besen akper eden. Namar ba melale yakani. Latim ye me nalor kikenja jingri baro. Banalor kikenja amrat haringkau baro. Daga khpo jong me menpar. Bad ya kadau met men bam baro kisngi. Kakarta jong me. Dia larangi pulin ni khal khat saung yu hang ni bau blai ulatim yang ni besen. Ya ka baong nadu kani kesngi menhab ban parno da ka khpo ka jong me menhab ban syukursi hapo kani ka khendo namar kata ka jing besar ka jong blai yu. Baki dan kini kinang tho commentary ki ong yo lese ubesen hakaba meningkong udan keti udan kejat hari nado kata kajing tim kajong boleh ulah dai bandu no ya kita keti kejat jong u de ngalaju iru gidan ke bale research kilalap igini kikenja fossils ki ong ba ude ukenja besen hanau bala khamrim baru tahu fossil belum kumkenja sieng udan keti udan kejat. Bagi orang gini scientist bau tahu kenja besen udah nak ni ke family jong kini ki besen hi hakipor menswa. Ya lese kalau sisa kom tahi kom bakilap lengba kata ka research ke jong ki. Bai lese besen menswa hi udan keti udan kejat. Hakapa hadian pat uladai ban dona. Bad hakad khatsan ulai ong kumni yo besen. Bari ka jingshon ru ngan bu hapdeng jong me bat kata ka brio bat hapdeng sembah jong me bat u sembah jongka u sembah jongka un penluet ya ka klit jong me bat men penluet ya ka khongdong jat jong u ting i hang ni ya kan ni ka jing ya thu lupa ya ka bau blei ong ba na kata ka brio nak singkai jongka unsami pat dau tau we usembai bo kham krau ban yau brio atau sembai ban mi ban long kham krau ban you know besen ru ban dan hu kata kabor ban pelwet ya ka khli jong unu besen da ka khongdong jat jong u makani je thu lopa hang ni kade shapang u Jesus Christ hi ubalong khun jong ublei baru khun jong ubre hakbala pun yo Jesus do munsem khot hi hakpo jong kabriu mau ni Jesus hi ulong kumanga ulong kumapi hi namar ulong 100% God 100% man makambala tho haki gospels ki ulong sakhi shapang ka jenong jim ka jong Jesus u Jesus ulalong uta usembai ulami nagabriu ban yo ban penluet eka kli jong syaitan bat yakibor jong u tie ladangi pule haki bekut jong ki gospels hadien bu Jisu la pendep ka ministry ka jong u hadien bau Jisu ula ki halo kading pna aswab un dekut mensim ula perta hakaba baro kele yo smau ula ong la pendep it is finished kabamut bola dapat pendep ya ta commission ka jongu halor kading pna ban job ya kita kibor jong ka jingdom ban pendep ta commission ka jong blai bau Jisu dei utau khun lang bro jong blai bala sha bala kading pna nak banta kapop ka jonga bat ka jong phi dia ladangi pule iwe Petrus kalanong kabaar kadkhot kabaar pusal ong uba daladehi ula bano ikipop jongi hakamet jong u haba layapno syakita kipop ngin yo em sha kohok dia Jisu da shisha ula ba ikipop ke jongi ula kiet ula ba no kita ke kijing bakala ke jongi khnang mengin yo pat ya kata ka hok ka jong ule
Di nama lakai ngi hakapop ngiladu no ya kata hok ka jong uble. Basa sisin pat kata jingik baskam ka jongi ha uji sukres. Ngin sayo biang kata hok kata righteousness ka jong uble ya ka pun ai hanga bat happy. Dikata kade ka khubor jong ka gospel. Yole se kanam dan shu ka wai pat ka khubor ka ba smot natam ba uble hi un i tingi hadu katne walada ngilaya sakma ngila ringkang ngila palat hukum nyai le apop na bigasni skabai pat ada beliau khodingi pat bengin yidi la dia ngin kala ka bamut ba bengin phai sho jisu hi mau ditam uhi baban ma baban sa ki pop ke jongi te lingba kane ka jinga thulupa ban spen lewet no ya ka clear jonu besen tak hong dong jat jong u jisu ladangi poliru jangan kitab ko bakhaddo jang Bible ke kitab jingpan bau ladangi poli jingpan bau kalanang ko arpho kada khat ko ar ka balai la thong tu ya ka bakut jong u syaitan ki ongkum ni baru la kiam yo tau u jak jakor baru tau besen batamen u balong kusuit bat u syaitan bat u la khum yo u si hajar senam barulah bread ya syakataka liulong baklem try pat ula set yaka bala shan sharp yaka halor jong khnang manum yo syukur yo syukur syu yaki genja benrio tikan galong basotnan bah kita ki bekut jong ke baro yo syaitan an sate an sakhum yu pon usashaban bread syakataka liulong baklem try baru syaitan siapan sitam ru hangta junam ting i manta bagi babon gibril hakapop ka jongki kia kren kai syapang kadujong kadang tu jingruai kapang ju asngo kapang popular bha jong ECDC jong pakirwai highway to hell yang ngidan ni kata kajialenti sadujok ngide ban yelek kemen amar andang ipoi sadujok ru ngin sayo ban yelek kemen ringkat batu syaitan dikata kade tangga jing penthame ha syaitan ha hadujok syaitan unam yo hi ban shongsuk syaitan ru unsya pensitam ha dujok ringkat bagi kita ki angel bagi nombot jongu bari kita barohi kibapan ialah kajong kadonot kibam kala kibam kibam phai so jisu kita barohi ublei ulabu ya kata ka tujok ding kaba junam dia rangi phai biang sakai constitution kajongi sakani article kabasan ongkom ni abede makajing penem kajong u jisu kris khanaman pelaj kibriu na kajing ram kajing sneo bakajing pensitam jangkopop baban ai haki kajing im bom jukut uble kajing bom jukut jang ula pha saka perthai yo khon batang marbe bara ubana bom jukut jisu kris bau trai ha uba tang ha uhi haki breu la pan penim tik artikel jengir ko angkom ta artikel jingkla jinget maka remedi jong kasen kadawai jong kapop kadai tang u jisu kris hi madam dai should it kinyam grukom kibakan jabrio kibakan japerthai umdai de kita kajing persang ke jongi namagi hok ke jongi kilong tangki serdap jar khmat jong oble namar kata dei tang ho jisu hi wala man ai ngi ya kajing im bam jukut ting yu i ba kita kajing yethu lupa hakabede kajing wan kajong jisu ngelapan syam ha kasithi syaki galatia kalanong ka basaw ka khot basaw ka basan kabala thong tu ya ka jeng walong bre jong jisu hakata ka fullness of time ko angkum ni henry haba laja kaya ka babiang kata fullness of time oble ula pha yo khun balakha na ka bre ya balakha hapo ka hukum khnang ba unyo sius pa no ya kita ki bahapo hukum
bangin yo pediang ya kajing tingkun dekatahi kadai kabau blei ukwa engi lingba u Jesu Christ tang ba mau on ma ki pop ke jongi man sis pa ki pop ke jongi na kita jiring kang hukum ke jongi handrei ru mengin yo pediang ya kata ka jing tingkun lani kata ka adoption shau blei ti mangaban mapi baro hi ngilong kum kita ki khon swet ki bla jangai no blei hari blei tak jeng it ba ka jeng upat namar ngilong kita ki khon swet hakapop ukwa ban adopt ingi ukwa ban pelong ingi sisen pat ki khon ke jeng u da ka jeng ting khon jeng u kabakar pang yangi bat ladang i polis sisen Sitish kinong Rome kalong bahan riu at pulai namar kapai nong jangka pop kalong kajing yap hari kajing ai kajong uplay pat lingba ukres Jisu kadai ka jingam bam jukut the gift of God is eternal life in Jesus Christ our Lord tino uplay uba iet yangi hadau kat ni wai som bahai ngi yakata kajing im bam jukut dakapa ngisugudai ban kala kapa mut pan ngisudai ban pediang yo Jisu hakajing em kajongi tika jengkali kalong namanta jongi hakane kapor hoi baro nangi ngilai long Kristan hoi lakhai ngi ha kabalang apan baptis ngi ngilai long ridokot ngijewan sakramen naka wei ka quarter skawai pat hatu ngila sos kham nem ya kajing bam jukut pat hatung sos kham nem bau Jisu ula sat igi pop ke jongi to blero ai ngi ya kata ka free will sasisien mangin jet injet ka perthai lane ngin jet ya u Jisu to bleng rap ngi lengba kan ka doctrinal teaching hakabe dei pat ka pop mangin kham ngam jeliu sung kham suthu kai ka pop kabadon hapo jongi bandang lami pat nan ke yeng ka jong uble leng ba man sem kho jong pan sai ngi kanu ka pop ka ba shisha mangide ban i no haka jem ka jongi doble on kurkhu on irap ngi mangila man i no ya ka pop ba mangin phai bangin petang shu Jisu ki unong pelong unong panjanai ka jeng Kristan ka jongi to beli rap lagi manado kan ke sengi ka bamenta ngin pentikana ela ka jong ka jing em bam jikut banda la kot no jim jongi na kan ke slapper the ngin ka jing sos kham bangin slet shabneng ringkat badi bi bethon ka jongi na ka benta buram ka jong oble amen tong ilaya poi sakaba waino artat tingyan go yoblei ubala yalam ingi hakan ka jeseng ka jongi ngilala bani ruai bani duai bani yo sngoren khobor na khtien ka jong oblei oblen kor khu ingi UP we ben kor khu ri phi bele poi sin ka jeseng oblen thau thamai phi UP we ni ban khtien ba em ka jong oblei tingai khoblei na do I nong polis dang batwai hakapas dang jong ne jeseng iba well bonds I ngai khoblei na do secretary balang ribal ai jing bana ngai khoblei kini perlok samla gibal ai special number ka jongki ngai khoblei ka asya sa nong dwai ji ai ngo bat ngi ai khoblei ru ya baro hi kinang shemanta hakibanta ki ba fer blei kur khui pi lema ki saw ki taling ka jong pi ka blei ula ai happy nang di mat shakmat ni rajora ka khado jone ka poni ro ka jingro ai ka ba sanspa saw punyo ngam skole rain ban phla yu trai obala map yanga ban boro me ka khtien bro ai bari ka ding phna haukres ngalala na ka pop ka jingket jonga phar ka ladu ha ka ding phna ngala yeng ngala job tementangan komen
junom syuk jerasan spa sau punyo heding ni jeruai sekepat temesan GSM in buka jeng dawai lingkot pat komju supply dengan jengkerku penuah tu jerasan spa sau punyo Donya doai. Họ try vô bể chừng ý ngày vô mẹ try mà lòng bể vô crowd try cái này, bể vô khối tam mất bể vô ít tam anh ấy try cái này,
melaban sempang jing e ki jang me yang e try keran ho ha ji long tang kiri bop pop try keran na do pas dang jok percay nilo anam ki emat try lah apa ka pop try keran at hadin ketar ngile bon ki pop try keran ke bengile man la kasngi ki pop try keran hoi ki pop bon mele bat ngim me ji ro me try keran ke jimung me jamer kolong ka pop try kumong long try ha ku spell jones like hat pra uta bong me la prem le pa try keran ablay rap ye ben nge try keran yak ni ko khubor bo sakri me le chu hang man ta try keran spang ka pop bat kumno bengil lan ka pop try keran nge dwai ble kerteng dun bor mo Jesus Christ men betinjing ira ka bor man sima ko je try keran nge laban lat ne ki pop try keran ban IT me man sinya ha me try ba kumu Kristan try nge long bo jana he khamat jeng me we po we try keran nge dum do no je penim e ka jeng me a nge try keran lamba Jesus Christ u phono ka jeng me try ma de thang kerteng ju ni yo ka jeng map ki pop try ku ba me lo nga try keran ha kerteng Jesus Christ nge lab iya ke jingkala ka bomod ba ke jing map ki pop try keran ho ha kerteng ju lai lap map ki pop try keran i rap ngi bleiben lat ni ki pop ngi dwai ni ko por try keran men ko khu ngi i we pe ko kur sakri me ai ka ni khu bor try keran ai bring he ma san ka mon jeng me try rap yo try lu iktiar bon bor jeng me ha ni sip ka do ta sngo blek tin dwai jingi ni pa ni ka pa kerteng Jesus Christ penim jingi but ai ro pujing e jung Jesus Christ try ki ba jung blek pa lem islok mon se ma khoi to kini ke lai we ke kat ngi we pu we try ron kat ka balang jeng me ha ne ka pok se pasis lak perthena ki bom skor ki bom skor amen